te sai sen hakani ka por nga kwa ban ker pajur yu niu badeng dot dong sideng klik subha lada mela kwa than ban kamai sparaha hadu kata-kata na kan san social media da ka basuk te wat lat wat denti da kumui pat wasim ya ka kerteng jonga wat penmi ya ka kerteng jonga bat wat pen tobria wat pen bunam ya ka nam ya ka kerteng jonga subha lada me kwa ban kamai spa lada me kwa ban kamai tengka kamai pisah na kidan san social media subha wat penmi ya ka kerteng jonga lada nang ne sakmat ngayu snow ba me penmi ya ka kerteng jonga kum ba me kwa kum ta hingan lepat hakata ka por wat wan kunno yang pat sakoi pat kum ba me ong ba kinong bu jonga ki followers jonga ki jutim ki jutla ki ju comment ha ki comment section jong ka video jong me om bang pa pha manga mo wat kunno kulmar namar ka jingkren jingle jingkam jong me dei ki wat ki temen beriu wat ki rang ba beriu wat ki bati beriu tu bleu itu ki adom ki abitar namar ka jingkren jingkhana jong me ka jingjorong ka thlit jong me kala long sa papalat akan ka jala akan ka imlang salang jungi pajudon weru youtuber lane ki nong mikmat lane ki nong aiktin lane ki ba le ki ba yaj akirin san social media ban keren kumba keren mame ka jingkren jong me kala long tomet sa papalat wat la de ya ki kenthei ne ya ki kun samla jong kan ka brin trap mem don chu kata ka burom akor mem don chu kata ka jingte lakam ya ka thlit jong me mela long kum tuk so la lan mela syukren labla ka sabalap mela su pelat mela ka thlit la jong ka sabalap tang bamdon ban mi khmat ban keren ban hikai lane ban percaya me kat urang ba breu me mendai ban stu hi daladi beli ki breu kim kwa ban keren beli ki breu ki snap e ki jing keren jong me kat ba mele kat ba me pen snow lane kat ba me pen mi nala ka thilit la jong kini baro ki jing keren jong me dei kalong sya ke ba pun kata aka imlang salang me dei ban perkhat ba sya ban keren perkhat ba spa sen kadang penjam kadang sengap kadang ailat dei kata ki ya le ban yu nakli ban kiu klik ngayi ya kawai ke video ke bala post tu badeng dot dong ula syukuno konto direct yang hana bangala berngem yu ngan penyap yu ngan le aku balik ki ISIS yu klaim ki saki sabut ke babet ke babiang ula syukun mi la syukun to kono ya ke kerteng jonga kane ke nakaliang jonga ngapan rem jur yu ni badeng dot dong klaim jabiang akini kesngile ngam don por hire ban page mobile nomor beli ngabun kambah kumba video atip banga kajing bela jonga kadai kakam nyak rong ya kani kadai ka season mah bangabun kambah teng poyeng ru hadu dalamit lamit dalawan na jing bela ngala thaj dadep sum sai bamja yo tia bi lengai kim step mare biang sa jing bela wan phai biang damit kumta kumta anrei nakaliang jong ni badeng dot dong la syukuno konto la syukun bunam la syu pensniu ya ka kerteng jonga tang ban yo kamai spa kamai suk akiran san social media tang banyak attention nak ipai ba bun followers bun subscriber atau kalau ke badai se bun syukuno kunto klaim kanong rem klaim kisaki sabut ke babet ke babiang kane ke sia ke bapun susi ba api nga badi ki bahing basem ki kur ki jonga kamdai ke basuk ba fin syukuno iki breu klaim nong rem klaim kisaki sabut ke babiang kumjuru ukuno iki followers iki nong bu jonga iki parlo para jol jonga hana ki bajuan ban komen aki comment section jonga video jongu da kumne kum ta ngangan tips sei kita ki para ki men jonga mo kumba itu kersian ya me gitu ki parlok para jor kumta yang ngaru juan ban kersian kum ki para do para snap om boong ki nong sun jong me lane ki nong sun jonga kita baro ki parlok para jor jongi ki nong kersian jongi nim judai ban bunut bu sneu ya ki followers ki subscriber jongi namar kita ki parlok para jor ki baju ile ban pen kentiu ban pen baha aka imlang salang yangi klaim dadon lada dai kim don kini ki parlok para jor ki ban subscribe ki ban follow yangi ki ban comment yangi ki ban like yangi hato ngin poi akan ega kerdan akan ega mo akan ega ronsan medai ban sto ba badeng dot dong medai ban syukren labla medai ban syupen mi medai ban syupen budnam ya ka kerteng jongno makaliang jonga le ngaklem kun thok klem kun no klem berngam yanu ru am kini kesini hoj haki por mensua kumba melakop yang ngaru ngapan painya ya me ngaru ngakop ya me namar me mela sedang ban kop yang ngate ngaru ngakloy ban kop balai ngan susah jam balai ngan susah jam ya me medai way tang ba mela ban sarnyot hayo tang ba mela ban penkut hayo memut mela deyu nong yalam jong kane ka jela mela de haklidu jong ka jaj ben rew me mesar nyot mesar yo mesar jabo jaban hayo kade kamram jong me yo tulop dei ba me wansar ka pelaw ka yeng jonga da mele khlo aki yo ki hat jong me ka area jong me tamam dei pat banwan penbudnam banwan kuno konto ban penmi ka kerteng jonga sunam me dei ban stu ba om ban syu keren lap ka sabalap tang ba me don telit me don sintur ban keren
Lada jabang ayah fire me, ha? Kanjayu me, menjada jam, ha? Klaim kan nongrim klaim kisah-kisah buat kebabiang mela syukurno kunto akhiran san social media, oh bau Jason Ram ulah berngam, yang ban torture ban le aku ba le ki ISIS, ha? Hatu ini ki ba me keren kadi kebalong syamo, kebaya haya hap mo, akai imlang salang. Namar yangi kung ki Kristan umjuhikai. Ban ya show, ban ya dat, ban ya tim, ban ya telah lane ban sim revenge. Yanu yanuru. Yangi ya hikai bekat bala ban ya sya. Naki rius new, naki riu buman, naki riu dum. Mame di wehi. Riu buman, usai tanpa ban pensit. Yaki kun samla jong kan gabrin nyutra. Meme kuno yang bang pensit. Ha? Ngapen he kana pen he nya kiran san social media ngaya lampak la yaki kun samla jong kan gabrin nyutra. Ha? Hatu kadai mau apa? Hatu ngaju keren lamler, hatu ngaju tim si tim sang, hatu ngaju ai jengmut yanu ban le ki kam bamdai. Laju don. Mela ban pengi kisah-kisah buat bang laju don bang keren turmur akhiran san social media ngalaju kunto direct yanu ngalaju penmi kerteng jong akhiran san social media. Ha? Tang ba mela di sipek hakapor min met me penni atat kabitor kor ba mela banti sispa arspa mela kulo no. Ha? Henry, medi ban antat ba ban keren, ban penmi ka kerteng jonga. Medi ban antat ba Yoja bah kuwi kasni iki jingkeren jong me tu thilit jong me sahap madan dalahap tu thilit jong me madan dei kei ka banja pagi soru ngatrai kinum tre ban bam thilit jong me namar ka jing jabo jing jeklia ka thilit jong me kala long saba palat balai ka jaj benriu jongi balai ki pat jong kane ka jala jongi ki le banya snap iki jingkeren jing khna jong me kat ba me keren kat ba me tim telah iki padar pastor iki rang babalang iki niam kiriti dustur jong ka jaj benriu ya le be ban snap na namar ka jaj benriu jungi kamdei kita ki jaj benriu ki bakwa banya kawang mau hakti namar sin dala kawang mau hakti dei kan sajabo kan sit kalah la jong na kan ka daw ya le kat bala ban jingai la ne banya sa jingai na kita ki baro andrei na kaliang jong me pat mi ale ban chu chan bet mi ale ban chu wan ra jabo bet wan chu million ban kunno kunto biang sai sin nya lada penmi biang sai sin ne ka kerteng jong ade ngam tip syu ke banja perlo prajori kan saya komen akan ka comment section jong ka video jong waju million kan ong ki tang ba me kwa ban kamai spa kamai suk na kiran san social media tang ba men yo follower subscriber ke ba kambun men chupin mi men chukuno kon tho ya ka kateng jong kam sunga hap sunam damak dakala no dakala bamut no da mem kala men ta dei salano pat men kala kan ni ki kerta ki layaj ka kerta ki snam jong me ke balayaj bun snam mela sedang rang ba sedang saban temen lajendai saban poin no syaru kan rei kaktin katili jong me long kum tu khna khulung ke badang kan ru khnyo snam ke badang chongsit